Shubor nakaslem jong unongsan hima. Satang kumbakato kat nisngi ban poi ke election ban jet ekonomi khamat chaga yeng dor bar thawaan ke jilla ki bor pulit ke ribhoi district ke layo ban kurup hado ar lak sa phupra hajar sanspa tingka ke pisa thok ke bathmu ban punpoi chaga jilla ha ke jingpun ap shrip ke bala penlong halat sning kat kum ke tolong khubor na ki pulit layat ho bahadin ke jingyo jingtip ke bathikna halor ke jingdon jong ki breu ki bathmu ban shalan ya ke pisa thok nakaliang gibor pulit kila penlong ya kejing up shrip halat sning hendin ka sngi ka lai terik ubnai rempang arajar arpulai bad dai tat hadu ka por kumbah nyo arpusan minute ki pulit kila yo ban bat no ya ka wei ka kali kamai ka bala shong da ka chong lal sang simte na ka snong lom pengat East Khasi Hills bat ka wei ka skuti ka bala nya da ujoni boro na ka snong Sundarpur Assam lembat ka wei ka kenthai ya ka bala tip kerteng kum ka lalnon fluangi na ka snong Dortlang Aizawl Mizoram kat bagidang thmu banya keliang ya katai kepisa thok laya thoru bahaga jing talasi ya kita ki breu ki bala yo ban ki pulit ki la yo ban kurup no ya ki sansong ki pisa thok na ka pla jong ka lalnon wangi ki bala song bha ha ka pla plastik ki bala kot sha ka arlak sapu prahajar sanspa tingka nalor katai ka pisa ki pulit ki la kurup ru ya lightly ki ATM card southly ki mobile phone lembat ka wei ka skuti bana kaliang kibor pulit kila dep ruban ujor ejahar halor gani ka benta bat ka jing tokit karang yard shakhman hoi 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 kapaga TMC si Turki sentil di kalayaban pernai hoi kapaga TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah